Kesngi keba arspa shpau haga kerteng ukpa ukur mesia maku yamen. Kutra Jisu tu pensele ingi dak mesia maku jong me. Ke gospel ke kum Yohanes kalenong keba arpau. Dang step herngap haka siningkong jong kata yo kat badang dum ka Maria Magdalena kalalej syaka jentep bat kalayo I balaweng ya umau kang. Kala mare syo Simon Petrus basya uta wei pat usenran ba Jisu yet. Kila shimno ya utrai na jentep kala ong. Bat ngimtip hai kila bu ya u. Kumta u Petrus bat uta weipat usenran kila mi ba kila lech jingtep. Baru alngut kila ya mare elang. Henry utu weipat usenran ula mare kamstet ban ya u Petrus. Bat ula poining kong ha jingtep. Ula dem bat ula yu I kijan linen basenjor hangta. Henry simrung hapo. U Simon Petrus ula poi hadien bat ula rung bej-bej sapo jingtep. Ula yu I kijan linen basenjor bat ya kajan ke basop ika kli u Jisu. Kani kam simdon lang bagi jan linen penban kala syong kendrong hala ka jaka. Ti uta wei pat usenran ubalapoi haka ningkong haka jintep ula rung ma uru ula yoi bat ula ngej. Hadu kata ka klip mat kimpat pang ya ka jinto ka baong ba udai ban mi pat na kibayap. Ti kita kisenran kila pai wan pai syeng. Kamaria kala yang habar ka jintep ka yam kat ba kadang yam kala dem ban pej sepo jintep. Bat kalau yu I arngut ki angel ki bariam li bat ki basyong wei ka kli bat wei ha ka kejat hangta ha baladan kemet u Jisu. Ko kong balai piyam la kli ka. Kala jubab kilara no ya utrai jonga bat ngamtip hangno kilabu ya u. Maria ong kumni kala pai dien mat kala yu I ya u Jisu ba u yang hangta henrei kamtip badai u Jisu. Kong balai piyam u Jisu la kli ka. Ya no syap hiwat. Kalau nang tharap perkhat ba udai unong sumar keper kumta kala ong ha u yo dei mapi balara no ya u ko ba hayathu se yanga ha ai pilabu ya u bat ngan let shim no ya u Jisu la ong haka Maria kala pai wak sha u bat kala jubab haka Hebrew Raboni kabamut ko nong hikai kenno wanum kso yanga Jisu la ong haka namar ngampat lik pa sha ukpa Henry kilet si kipara jonga bat yathu haki. Ngalet si ukpa jonga bat ukpa jongpi. Ublei jonga bat ublei jongpi. Kumta ka Maria Magdalena kalali yathu haki senran. Bakala yo I otrai bat baula yathu bat haka ya kani. Andala premiet hakata ka singining kong jong kata yo. Kisenran kilai kenduk lang. Kidak hangi kijingkang bakiting ikiju. Tiu Jisu ulawan bat ulayang hapreng jongki. Kajingsuk hapi ula ong. Onda ula ong ikani ula pen I haki ala kikti bat kakrung. Kisenran kiladap la kejingkmen ban yo I utrai. Nangta u Jisu ula ong biang haki. Kajingsuk hapi. Kumba ukpa ula pa yanga. Ngaru ngapa ipi. Anda ula ong yakani ula persat ahlor jengki ba ula ong. Tu pediang ya umun siem bakuj. Yaki pop jongno bapi maap la maap yaki. Yaki pop jongno bapi pensa la pensa. Uwei ni ki kat arngut ki senran u Thomas ya balakot u Didymus simdon ringkat bat ki haba u Jisu lawan kumta ki wei pat ki senran ki laong ha u ngilayo I o trai u Thomas u laong ha ki lemdang ngayu I ki dak jingmong ha ki ti jong u bat ngakta ki tu ki dien prek bat ngatabai ke krung jong u ngan ngai pras ngi hadien ki senran ki don lang biang ha po yeng bat u Thomas u don ringkat bat ki kijingkang ki kang henrei u Jisu lawan ba lorung ba la yeng hapdeng jongki u daong ka jingsuk hapi nangta u laong ha u Thomas busu e ka simpriak ti jongpi hang ni bat pe iki ti jonga nangta kniere la ka ti bat tutuat i ka krung jonga wat arta tien syu bat tungai u Thomas u la jubab ku trai jonga bat ku blei jonga u Jisu u laong ha u namar ba pilayu ianga pilangai suk kitu ki bamsem la yo I henrei kilangai u Jisu la le hakmat ki senran la jong buon ru ki weipat ki kampala ya ki ba omsem la tho ha kani ke kitab henrei ki ni la tho ba pindup ngai ba u Jisu long mesaya u kuon jong ublei bat ba da ka bangai pin yo ya ka jing em ha ka kerteng jong u ka gospel jong utrai ka jingero yami ku Chris ni poi menta sa ka jing mi pat jong utrai Jisu Baringkong ka Maria Magdalena kala lech sakalum jingtep Henry ya umau khang jing jingtep laweng no bat
haba kumta kelawan pai kala yathu yo Petrus bad yo Yohanes kini kidi kisaki baningkong jong ka jimi ipat jong tra Jisu bad ka e ka bamaki kiyo i ka jingtep ka bathali ya kita ki jan ki balabu la senjor ba kita ki jan baladon hangta bad ka Maria ka bala ap hangta halum jingtep hadin ba Petrus ba utawi pa senran ba Jisu ye ki lapai no maka ka bala ap halum jingtep kala yo i ki angel ki bayathu haka ba ulami ipat Bat hadin kan dia ujisu ulapan pau ila di haka. Ulapan pau ila di haka hakata ka rukom ngila wan yu i hang ni bahadin ka jing mi pat jong ujisu udan hakamet tang ba kamet ka baladon burom jong ka pher bat nakata ka daw ka Maria ru kamla ban itu yu. Handai ba ma bat lakot ya ka da ka kerteng jong ka ku Maria maka kelas ngautu ba lakot yu raboni. Kajimi pat jong utrai jong Yesus Kristus kadai ka basisha ka bangiyo i ka bajia ha ka history. Ampat don manu ubrio balami pat na kajingyap ujisu lami pat na kajingyap. Lai sien lai wat lai thu lupa la ringi pa yaki gospel synoptic la ne kitu gilai tili gospel Matthew, Markus, Lukas. Lai sien lai wat uyathu ba un sale Jerusalem hangta un sa shitom un sa penyap bat hakasngi kabalai un sami pat man la kapor ka bau Jisu yathu ekane kisenran kiladap da kajing songdiaw namar balai yathu spang kajing yap ngikilet barabor ka benta bakhado bau Jisu ndai wang hakasngi kabalai ngan sami pat bat kumbau la ong menta sisya ulami pat bat larangi pej hakajutang batmai barok kawai kani ka jimi pat jong Jisu ngiyo i habaro sautli ki gospel bat kamtam kajing tho jong Paulus kastish ki Korin larangi pe kastish Korin la tho ka snem ka ba hapdeng san pho ar bat san phun rio hapdeng kini ki snem la tho ka jimi pat jong tra Jisu bat kalau nong ka ba khat san Paulus ba utho si Kristan Korin wang ne ngai ti pateng ya kata bangaru ngalayo pediang bau Jisu Kristus ulayap nak benta jungi kat kum kajing tho bahadin kata ulami pat nak bayap ro kat kum kajing tho nak layo ini kong yu da okay pas ke pemut Petrus nang ta deki khat ingot baro kamu kisenran baro khoi nang ta ong layo iyo u deki san spa ngot ki para bangai bad bun na preng jungki kidang im wala don ru ki bala kahlat no bad haba khat du layo iyo u danga kum ubak halor kata ka jing ong ju Paulus se panglade hakani ka jingjer kateng jong Paulus ye kitu ki balayo iyo Jisu kamtam ong layo iyo u da san spa ngot ki para bangai bad ka bapas kuntanar Paulus ong bun na ki kidang im wala da ru kin hapreng jungki ki balayap kabamut ban ong no lara phim ngai phila ban kli na mat bun hapreng jungki kidang don hapreng jungi hadu kani ka por lara ngi pet ya ko hapreng snam basan phu ar basan phu la tho kani ka siti jong Paulus seki Koren ka siti baningkong kabamut tang ar phu snam hadin ka ka ba jia lani kata ar phu snam hadin ka jingmi pat jong Jisu na ka jingyap ka jing sha shitam ka jing pat jong Jisu na ka jingyap kani ka jing hikai kaladon bat kini kisaki ngila ban ngai scam bau Paulus uang san spa ngot buan na pedeng jingki kidang im namar belai dang dai tang ar pho snam larang adai hakpo bang rang dan lai pho snam ngayo i ka jingmi pat jong Jisu san pho san snam ngadang dai hakpo bau Paulus u yalap ekani ka jing sisa Korin bau tho ekani ka siti na kata kadau buan na pedeng jingki kidang im sisa wala don ru ki balayap kani ka dai ka jing sisa ka ba ngiyo i ka ba ka tien jong blai ru ka saki bat ka jingmi pat jong Jisu nong na ka jingyap ka dei ka nongrem jong ka jingat jungi iwei pe wei lada u Jisu Kristus sam lam ipat na ka jingyap larangi puli bang ka ni ka ju ka siti de pi puli ki khot ki ba kham sedin ki ba khat reu khat nyu ter lada u Jisu sam lam ipat na ka jingyap mangi ngidang sa ki pop jungi hi lada ki jingkerman jungi ha u Jisu ka long ta ka ni ka jingem ni de ki ba sniu bok na baro kata ba Paulus ong hang ni Paulus hikai spang ka jingmi ipat jong Jisu ba ha ka ju ka kom ru hikai ya ka wei ka jing sisa ka jing maya jong ka jingat jungi kata ka dei ba mangi iwei pa iwei ru ngen sami pat mangi iwei pa iwei ru ngen sami pat nginam sa leng khoi klam kamet henre ngen sami pat kamet ka ba kumno kamet ka bala pendon buram kamet ka bala pendon buram bala ringi puli ke ni ke siti barok kawai kalau nam khatsan ngin salah ban champang ya kata ka jing ong jong Paulus ba persang ban batai hangi iwei pe iwei kitien ke ba mangi ngila ban snguthu la ni ngila ban budien ya kata ka jing hikai jong chapang ka jing mi pat jong Jisu bar kumchu ru ka kedoru ya ka jing mi pat jong iwei pe iwei ba mangi iwei pe iwei ru ngin sami pat
hadin kaning yu ka jing pau jong Jisu ha ki sanran haba ula pau u ong ningkong ka jing suk haki bat hang ni ai ki ka bor pediang yo man sim ko ya ki pop jong no ba phi map la map ki pop jong no ba phi pensa la pensa kade ka bor ka ikhtiar ka bau Jisu ai haki sanran jong haki apostol ya ka bor ban map ka pop ya ka bor ban map ka pop ko men ko para bi ka thi si ke bru ko ong ba da ka snam la pun ko iki bar khoi klem ka jing pen mi snam om don jing map pop nak ta ka daw hadin bau Jisu la de play la ka snam halor kalbari bat mentau la pun ko ingi we pe da ka snam ju u menta ya ka di ka bor ba ma u don ban map pop menta hak ba klem mat ba umi pat na ka jing yap na mar ba ula don ka bor ban pun ko ingi we pe we ula de pun ko ingi da ka snam ju u halor ke ding phna ya ka perthai baro ka we menta upen khamti ya kini ka bor haki senran jung haki apostol jung u ba phila ban ma ya ki pop jong no ba phi map la ma ya ki pop jong no ba phi pensa la pensa ken mau kam dei ka bor ka jong ki apostol la ne ka dei kam dei ka kerteng jung ki apostol ne ka jing hok jung ki ba ki map ki pop ka dei betang ka jing ai ka ba Jisu u ai ya ka bor haki baladau Jisu ai ka bor haki la ngi nget ba Jisu ai ka bor haki makin lek yalap ban penlong senran ban pen baptis ban be no iki suit ban pen ko iki bapang bat kum ta ter balai ya kini kawai ka bentap dengan artatin nget scam Jisu ai kini ka bor nak ta daw na marbo Jisu ai kini ka bor ngidon kam ban chimkia ban lek ban plai ki pop jingi hakiling do ngin sayo ka jing map om dei ka jing long hok jong tu ling do om dei ka jing imru blai jong u em ka dei ka bor ka ba Jisu ai ka bor ka ba yai ne jong ka tien jong Jisu hadin ka ning yi ka jing pau jong Jisu ha ki ha Thomas ubam sim don ha kata ka por la ong la dang ampat yok i hi ki jing mong ampat yok prung ye ni ka ti jonga ha ka krung bala mong ngadem ngai kata ka jing ong jong Thomas kini ka jing kwa jong Thomas ban yo i sisa namar bo ma u mes ya kata ka lat ban ong ba utrai la mi pat haulawan pau handai baro khoi ki ong la mi pat hoi la yo i tang ma u mar wei u ong ba khlem yo i na ta kada ubu e kini ka jing ang nuot ban ong la dang ngam yo i la dang ngam yo tuat nganum ngai hang ning la ban ong doubting Thomas ka wei ka jing hikai ka bang se yo sngo ba ka jing la ne ka jing yalap bang se sngo ba doubting Thomas la ne u Thomas uba arta tien ta kada u khlem tre ban ngai hadu ban de yo i ya u Jisu balam ipat sisa ka benta ka ba at pada ngi pe ya ka jing thrang ju Thomas ka bamot phi si pho ngot playo i kumno tanga marwei ngan le yalap kumno ngan le sakhi kumno kai haba manga marwei ngam pat yo i takrau ngakwa ban yo i ngakwa ban tuat ngakwa ban besu e ka ti jonga ha ka krung jong Jisu ngila ban pe ya ki baro arliang doubting Thomas ndai kham kan pangru ngila ban pe Thomas ubakwa ban yo mat ban yo i sisa yo Jisu daladi bonum chane ak jing yalap kini si pho ngot ndai kham kan pang e man ong bangakwa ban i daladi ka jing phla jong Thomas kari was ngot nat ba ko try jonga bat ko blay jonga ko try jonga bat ko blay jonga kani kadai ka jing phla jongi iwei pe wei ro ya u Jisu balami pat utrai jonga bat u blay jonga utrai jong phi bat u blay jong phi uni ude u Jisu balami pat u Yohanes pun kot ya kani kelendong dah ka baong u Jisu lale bun ba ke hakmat ki sanran jong hadin ka jing mi pat Henry klem chum la tho lu da kani ka kitab Henry yakini ki ai baro khoi la tho ba pindup ngai bau Jisu ulong Mesaya ukhuon jong blai ba da ka ba ngai ya u pin yo ya ka jing em ha ka kerteng ka jong u Yohanes ubatai shay ya ka jing thmu jong ba utho ikini u klem tho kum ka history ban batai lut u Jisu ulet kumta u yai kumta em ngihapan kan mau ka gospel kini ki south li ki gospel ki athu ingi sapang u Jisu ban pen i ba u Jisu udei u khon jong ublei u Jisu udei ta ublei bala kular na do ka per eden hadin ka pop lakular berulawan ban pendep menta u Jisu lawan ban sispa ingi wei pe wei ba u Jisu udei u khon jong ublei bat ngi wei pe wei da ka bangi ban set ila de ha kane ka jingai ngin yo ya ka jing em bam jikut ngin yo ka jing em ha ka kerteng ka jong u kata ka de ka jing thmu jong ka gospel kata ka de ka jing thmu jong kini boro south li ki gospel
nak ta kadau ko men ko para bi abangi puli ke gospel ru ho ni don kam bantip ke history ka bha palat larang yo lat puli ki commentary ka bas palat nang puli wat su hande ngim dei ban klet ya ka jing thmu ka pedeng jong ka gospel ka pedeng jong ka gospel om dei ban ya thu angi ya ki kam baro bau jisu le henrei ka pedeng ka dei ban ya thu yangi ya uni u jisu uba u Thomas ulapla utrai jonga bruble jonga bamangiru da ke bangipet ye ki kentien jungu ngiyo i ki kampla jungu bakan ple ki khmat jung ka jingai jungi bat mangiru ngin lek ban pla kumba ong Thomas u Jisu udei utrai jonga u Jisu udei uble jonga en yero ya u Jisu Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kichinge ka mela ai ngi ha ku jungi u Jisu Christ u men jungi ba ka ding jung ka jingai ka wala pan rahma ki do no jungi da mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya ka jingkat men balakar ku nak menta ka jingwan ka hima jome to ai ba ka jingai ai jome kan pen kala yangi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kala kolong brio man brio na shapo ba ya ka jing tha baro ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka buram jome kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jingai ai jong ka jubili kan kirsiu biang hangi kipen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang nak menta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jungi sha satla ka pertai shami ublei jungi ubalakir ku junam kan long ka buram bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam jisu tesin ai kemariang rap jingi kristan tu duai na menta jungi